Katkum ke jitu daw executive member katna trade ba polling do uloong ba ka council kala debru ban thai ka himameliam bakin sedang no madon ban pynmih paidbah ya katei karai uba pol loi thuru ba ka jelang bat ka himameliam men ha ka sining kong rengkat secretary bat ki officer ka council lop thai ka himameliam bakan sedang no nadu khasi baar ban leit sami ki notice batru ban ta jingpynbna paidbah ha ki jakarung jakami jong ka Iewduh khnang babaro ki barung bami hapo katei ka Iewduh kin yo ilun Nolo kata uloong ru bakum ka council kalapan abru laki kendon bakatsan jong Environment Protection Act 1986 kabala kerensai ba kitu kibalia persya kingat bansong bendi hadu sansnem ne palat ya kata rengkat kekuna ke basilang tengka kani ka ban ka treikam nadu ka shitarik jong Bnai banwan di bat ka jing kepat ke jungi tolong ya ke jing terengkat jong ki nong yo barok kentup ki nong le yo bat nilai keren ru ya kat tu kat ni ki benda kawe kalong ba haki benda ba per ki entry point se yo an kandon ke publicity lingba ke jing tho haki kendro ya ke ban le da pe himam lim ban pentip ba kene ke yo kalong no plastic zone nang ta ngila rairu pa nginya haka jing tre rengkat jungi kandon ko ka supervisory team kaban kentup reungut ki officer laingut na ka council laingut na ka himamalim kaba ka kamram ka jungki kalong ba kin supervise kin monitor kin khmi bnya kin khmi thu ya ka jingpen treikam ya ne ka ban bat ba ngin tho shairu hakini ki kendro bat ki prominent places hapo jong kayo ba ka violation ya kani ka ban kan kring ya ka jing pen shitom hapo jong ka Environment Protection Act ka kandai spa rap kunriu ka section 15 jong ki rules jong kane ka act ko ong ba unu violator ungat da ka fine kaban poi silak but kumju ka imprisonment with term up to 5 years kajing set bendi kaba hadu kelap poi hadu sansnem but ladaki yai le e kaju kajing bakla kadon ka additional fine kabala pan poi san hajar shisngi kata kalong katkum ka public notice bala dap issue hi ka State Pollution Control Board ha kasnam hajar khat nyo de kajing temu kajongi kalau benrat tingkong ya ka plastik ka balong ka tau ba jong kajing PUE tang kini kasi ki benta jong ka sor kajongi ki ngat wat kajing slei umru namar balai kala jelai pelat kini kajing pyndonkam pat hari ka plastik kat tu kat nitli ki basa ki bede ba kadok dok siang do masih siar dok ha ki don menta ki plastik ki ba la the define nya ki ba kajing he juki la theo ba kajing ruben ki juki thickness shall not be less than 50 microns not less than 50 microns ti ha kita ki basa ya menta shipor nginsa ya kajing pyndonkam ya kita ki bags kini ki carry bags ki balong not less than 50 microns kini kilong available ki la banyo ayo duru bat ngin pyndonkam thik tang ha kita ki lightly ki basa ha kawi pat kaliang lai thu bah ka artarik nailur ulapan bait bakandon ke jelang paidbah Iewduh kaman penbait dak himameliam khnang baka konsel kan yo ban penjeri paidbah ya katei karai ban khang sendon ya ka jingpynbna plastik Iewduh pat kiyo ki bahapo uput sam joko konsel